O Presiden ka Amerika Donald Trump ulapan kiudor san persen ya kimar bawan na India. Nakini 40% la de pentrai kam lupa bat sa 40% lasdang nadu menta kesngi. Kani ka jingle jong Donald Trump kala banta ya ka arbanta na kalai banta jong ke jing shalan mar jong ke India sha US. Jeffrey Sachs badai Rustat Bapaunam ha ke economics jong ke US bat ha ka juk kapor balong ru kum profesor ha Columbia University ulakan thot tang ya katai karai jong Trump uloong ba utrom ulo persang ban penki ya kakti jong ke India hanrai sapulom no katkum ka jingong jong uloong ba omla ban penting ya keri kabadon 1.5 billion ngut kibriu da kum kini kibut ha ka jaka kata kani ka rajong utrom kala ban penyejan ya kiri kum ke India China Rusia bat Brazil bat penyejengai ya ke India na ke US sak ulong ba ka jing sishahi kalong ba utrom ulabu ya ke Amerika hapdeng ke jingma daladehi watla kidor kila ban penbor ya ki company ban sna khambun kimar halaying kin omsa ha ka jing yakun ha kayu ka hat jong ka pathai ulabenrap ba utrom omtang ba usho ya la ka jong ka kejat henrei ya ka kejat jong ka Amerika upen ya khlat ya ka Amerika katba upen long ya ka pathai barok kawai ban ya teli katkum ka jingong usak utrom bat kinong ajing mut jong kim sneu thu bha ya ka ri India ula ajing mut wat ya ki perlok nong India ba kim dai ban shani than ya ka US namarba ka Washington kam khin snap ya ka roi ka par jong ka India da ka bakhot ya ka ni karai jong ka dor karai ka babi tam ha ka polisi trai kam bari jong ka US usak ulamaham ba ka Amerika kala bandu no ya ki perlok Asia kibala ban shania kum ka India namar ki kam jong utrom